Kibor ka India Meteorological Department IMD Shillong kalpun mi ia ka jing maham shigi pajba halor ka jingla banja ka flash flood ha ki artli district ka jela ki bukanthop ia ka Ribhoi district bat ka Eastern West Khasils district hapo kini ki arp sa kunta banwan kat gum ka jing pentip ka balpun mi ha ka por ar baje no phai singi menta ka singi bar laong ba onla bandan ka jing sleium ha ki babun ki jaka ki balong them kenthop ia ka jorabat bat ki benta ba marjan lama hamru baga jing sleium kala ban penthut ya ka kawan bat ka yad kayang jong kali ha ki babon ki surak kene ki jing maham kantrikam hadu ka ar baje no phaisngi jong ga santrik unailar arjar ar kon reu ka IMD kala kentu ya ki paiba khamtam ki basong ha ki jaka baju syakta ha ki jing sleium bagin long ki bahosiar kiar na ki jing ya lenti ba klem dan kam than bat bot renti ya ki jing tha ba permi da ki bor senchar chnong bat ki bor peniat district lakan turu ya kinongnya kali bakin long di bapikir bah habaya lang bagi surok bawan gejing sleium ya kene gejing maham lapan mi dak India Meteorological Department Shillong lembaga kap sajat emergency alert system bat lakan tu ya ki pajba bakin buddin ya gejing pentip pajba na ka IMD bat kitna disaster management na ka bentak gejing tip ki bathamai